kyrmen ken ieid bangan don tang bat phi batuk mi elen ti ya jing ieid ka jong kum banga jir kum takin ngan i what dem jing ngày don tang bat phi one skill cloth bor it ngã kyrmen bên don lấy khăn tận bat phi Siêu kia jing một cái nhiệt ngã tiếp ya phi na đủ ki to ki si ngã la yo i lấy wat nông du jing kyrmen ken ieid wat nông skill mà ngã nông i no ya phi tu yai kyrmen ken ieid banga la jit ya phi glad no ya ki jing habang adon ha jan jung phi habang adon tang ma phi ba lei phi siêu si phi siêu kia jung một ken ieid ngã tiếp ken ya phi ngã tiếp ken ya phi